nakaliang ka jonga to ning kong soban ai kublei ki pai ba jongka sora konsensi ki bla ai ka jengkersan ka barat ba yang ha ni election wat ba ka jengele lalong ka ba ya khat ba ka ba ngala sya rem tang san but te nakaliang ka jonga hi ngam sodan ka nu ka jeng pher re nga so sen ki pai ba kam tam ba kila don sisya kata ka jeng terang bahkan don ka jeng kala dan rengam tip na kinu ma ki daw le si ka ba ki pai ba ro ki kam tip kam ha ka daw ngam kwa ban comments na kaliang ka jonga MLA ba sya jiet un so thu bat un but din ya ka jing angnut ka jong pai ba ba ka long ru ka jing angnut ka jonga kum u nomi khmat ba la chandap khasan snem agni konsensi ba kata ka long hi ba ni kwa hi ban yu i ba ka MCCL ka de ban trekam no kadi ban yang biang kadi ban penmi simen biang ba kan long ka jing mentoi om tang ya ka menta re kani ka jing perkhat kadi nang menta ka lawe jong ki khun ki ti ki jongi ki ba don kam ya ka jing yo kam yo jam kham tam ha ni papor ka ba ki bun ki samla ki jongi ki blanang ki la start re ki yo kam yo jam ngidang kermen ba simen ka ya kemud nginang la ban pli ki la ti nang menta ki samla ki jongi ka ba ar ha ka jing dei bat ka district ru kani kadai kawe naki banta bat ngak kermen hi ba ni khmi lenti ba MLA ba banta un but dien ni ni kam ba pun orlong ni ka jing anglut jong ki pai ba ban yo ek district ban but dien ban diman ngala henrei ban longkam pat ngatharai nga artati markum ba fitip ba ka kani ka sarkar ka banta kadai ka MDA 2 ha ka ba ki MLA ki parti bapher gi don tilang bat u MLA jong ka sora konsensi ru don lang hangin sarkar bat karai jong ka sarkar kalong ba kinu ki kam ki badai hapo konsensi jong MLA u badon hapo ka MDA kamud utau MLA u chief minister jong ka tu ka konsensi kamud ondom don menu bala ban korbar don menu bala ban keren lada u MLA umle lada u right maka kata di ka jing yakut hapo ka sarkar MDA paro ki MLA ki badan ka ruling ki de ki chief minister halaga jong ka konsensi aga bere bat ka solid waste management tengala ya keren bat ka hima jong u sim sora habede bat ka caka te kumangala ong ba ngendang penkre ka project te lada ka urlong kamun ngin la ban lei yang ni ka caka ka bade ban dom ya ki yot ki nyer